Da ka jingtrei shitom jong ki nongkitkam bad ki nongïalam jong ki SSG hapoh ka shnong Umshakaid, la lah ban pynlong ïa kawei ka village organization hapoh kane ka shnong Umshakaid ha Ri Bhoi District, kaba dang hap hapoh ka Umling C&RD Block. Ha kane ka sngi, la lah ban plie ïa ka office treikam jong kane ka village organization, kaba dei ka ïing jong ka shnong, kaba la ai sngewbha na ka bynta kane ka village organization, ba kan ïoh ban treikam, bad ruh ban buh ïa ki kot ki sla kiba donkam, bad ruh khnang ba yn lah ban trei kham bha, bad kham janai, na ka bynta ban pyntyllun ïa ki kam jong kane ka kynhun. Ha kane ka sngi la plie ïa kane ka office treikam jong ka village organization da u Bah Ricky Mawrie, uba dei u cluster coordinator jong ka Umling C&RD Block, uba la pynpaw ruh ïa ka jingkmen ban ïohi ïa ka jingtrei shitom jong kine ki self help group kiba don hapoh kane ka village organization. La ïadon lang ruh u Bah Biren Syngkli kum u kongsan, uba dei u chairman jong ka Umling C&RD Block, i Dr. Mrs. J. Syiem kum i symbud kongsan, iba long ruh i doctor in charge jong ka Marngar PHC, nangta u Bah B. Rongpeit, uba dei u rangbah shnong, u Bah A. Kleiñ, i Kong C. Khongwir bad i Kong T. Syiem kiba dei ki staff nurse jong ka Marngar PHC, i Kong S. Ingti, iba dei president jong ka Ïatreilang Village Organization, u Bah Lansius Imli, kynthup ïa ki riew rangbah kiba don hapoh kane ka shnong, ki longkmie, bad katto katne ki paidbah shnong jong ka shnong Umshakaid. Kam don kano kano ka fund lane ka pisa kaba ka shnong ka ïoh lyngba kane ka program. Kane ka dei ka program kaba la launch ha u snem 2017 da ka sorkar pdeng. Ka la wan lyngba ka sorkar Meghalaya bad kumjuh ruh lyngba ki block ki jong ngi kiba pher kiba pher. Bad ka block ka ai training ïa ki staff ki jong ngi, ki staff jong ngi ki sa ai training pat ïa ki briew jong ka shnong. Naduh kiba kynthup ki rangbah shnong, secretary shnong, ASHA, ki Anganwadi kiba don ha ki shnong ki jong ki. Bad kine kin long kiban ïalam pat ban pynïaid, ban form ïa kane ka program hapoh ka shnong ka jong ki. Ngin ïaid ha ka bnai kaba nyngkong, kin hap ban form shuwa ïa kane ka committee bad kumjuh ruh kin plan. Na bynta baroh 11 bnai ngin hap ban leh ïa kata ka Vishwas campaign. No, kin hap ban shna ki plan, ki strategy ki jong ki, ha kano ka dur kin pynïaid ïa kane ka program. Shi bnai kata kan ïaid, no. Ha u bnai ba ar, ka don na bynta ka Village Health Sanitation Day. Ka mut na bynta ka koit ka khiah bad ka khuid ka suba. Kane ka program kam dei tang na bynta jong ka health department. Kam dei, kam hap tang jong ka health department, hynrei ka hap naduh jong ka block, jong ki ICDS, jong ki school, jong ka health, kita baroh ki hap hapoh jong kane ka campaign. Mo. Nangta pat, ha ka bnai kaba lai, ngin peit, kin peit pat na bynta kane ka paikhana. Phi ïoh ODF certificate em ha shnong, mo? To ka shnong Umshakaid ka dei ka shnong kaba la ïoh ïa ka ODF certificate. Bad kane kawei ka campaign ka dei kaba ïarap ban pyntyllun ïa kata, kin leit peit man ha ki ïing, ki lah don paikhana ne em, ki bym don ki lah ban ai ki kyrteng shapoh ki block lyngba rangbah shnong, bad kin leh ïa kaba donkam. Nangta ka bnai kaba saw, ka dei ka bnai na ka bynta ka hand washing day ngi ong mo, ba kin hikai hapoh ki shnong ki thaw kumno ban sait kti. Ki kynmaw em coronavirus, ka sait kti lut baroh baroh ki briew, no? Lyngba jong kane ka program, lada phi la leh lypa ïa kane ka program, phi la lait ban tieng u wan uno uno u jait virus ruh. Namar kti jong phi la dep hikai lypa ïa phi kumno ban sait. Bad ngam ong ba mynta ka sngi la closing ïa ka, la sangeh noh ka jingsait kti em. Coronavirus ruh la kut noh, ngin sangeh noh sait kti em. Phim dang hap ban ïai bteng ïa ka jingsait kti ha la ki jong ki ïing ki sem, ha la ki jong ki shnong ki thaw, ha ki skul, ha ki Anganwadi center, bad kumta ter ter. Nangta pat ha ka bnai kaba san, kan don ka jingpynkhuid na bynta ka skul, ka Anganwadi center, bad kin peit ïa ki jingdonkam jong kine ki ar tylli ki jaka hapoh ki shnong ki thaw. La ka um ka biang ne em, la ki paikhana ki biang ne em, la ka khuid ka suba hangto ka biang ne em. Kita kiba ngi hap ban peit bad lyngba jong kine ki member kin leit ban monitor ban hikai ïa kine ki area. Nangta pat ha u bnai ba hynriew kan don kane ka liquid and waste management. Liquid and waste management ka mut ba ïa ki jaboh kiba mih na ki ïing ki jong phi, ka jaboh la ka dei lyngba ka um, la ka dei kaba phi sum phi sait, la ka dei kaba phi sait ïa ki tiar ki tar, lane la ki dei ki plastik ki kot kino kino kiba mih na ki ïing ki jong phi, shaei phin pynïaid ïa ka? Ka don ne em ka nala kaban pynïaid ïa kita? I don ne em i thliew iba phi la tih ba ka da ka um kan ïaid shata? Lane ka la don ne em ka jaka kaba phi phin bret bad phin thang ïa la ki jong ki jaboh? Nga ngeit mynta na liang ka block ki ai ka jaka kaba phi phin buh ïa ki tiar kiba lah ban recycle lane kiba lah ban pyndonkam biang. Alpha ne hapoh Ri Bhoi. Kumno ban kren la hikai da ka kmie. Kumno ban ïaid la ktien da ka kmie. Kumno ban bam la ai da ka kmie. Te ha kine ki sngi ngi i ba kine ki jingjakhlia la ha ki surok, ha ki lynti shnong, ha ïing, namar ba kam shym la mih na ïing kata ka skul ban hikai ïa ki khynnah barit. Naduh 3 snem shaneng la long ban hikai ïa ki. Kumno haba ki bam shana, kumba long ha kine ki sngi la don ki dustbin. Bam shana bam miet leit thep ha ki dustbin. Te hangta la jrasang kito kiba la ïoh jinghikai, te ka long ka jingkhuid, ka jingsuba. Ka jingkhuid ka long kawei kaba kordor tam ha ka jingim ka jong ngi. Ka por mynshuwa ngim pat tip ïa kata ka jingkhuid. Haba wan shane ruh phi ïa kata ka por mynshuwa te tang ka ksi suda ka kynmaw. Sñiuh ym don kiba beit kiwei ruh, tymprong la tut khlieh te. Shong rum ne, along wi shri, jynreng. Hynrei mynta ki la duh baroh kot kita. Namar ba don kine ki nonghikai kiba don hajan jong ki, ki ASHA, ki Anganwadi, khamtam ki doktor, kiba la trei shitom ban wanrah ïa kane ka jingkhuid ka jingsuba. Te nga sngew ba ngi dei ban pdiang ïa kaei kaba ngi la ïoh ha kane ka sngi ka jinghikai ka long ka jingmyntoi. Hooid, ngi la ïoh ki prize, ki prize. Te iba rit ka song kaba heh prize ba rit don hapoh. Kam dei kaba ka prize kaba ngi ïoh ka donkam, ngi ïoh ka burom, ka dei kata ka jingïeit kaba don hapoh hangto, hapoh kata ka song. Ka dei ka jingïeit. Ngi ïoh ka jingïeit, ka ba ki ai uwei ki tiar, ki don ka jingïeit. Te kane ka jingïeit ngi ïoh ha kane ka sngi dei kata ngi poi lang kumne. Ngim kmen ïa kata ka prize, ïa kata ka buskit, hynrei ngi kmen ïa kata ka jingïeit kaba ngi ïoh na ka liang jong kane, kiba don ha ka jingkoit ka jingkhiah, kiba la ai ka jingbatai, kiba la ai ka jingpynshai ïa ngi ba kumno ba ngi trei. Katba ki sngi ki dang wan, ba ngi dang long kiba dang khuid, ngi dang long kiba dang suba, ngi dang ïoh ruh ka met kaba shait kaba khlaiñ, ngi dang ïoh ruh ïa ki donkam ki jong ngi. Lada ngi shu spah kano kano ruh, haba ngim don ka met kaba shait kaba khlaiñ, lehnohei ka spah. Ym don jingphaida ka spah. Ngin hap leit sha Vellore, ngin hap leit sha kylleng kylleng ki jaka. Hynrei haba ngi don ka met kaba koit kaba khiah, haduh katno ka jingkmen, ka jingsngewbha. Namar ba kumne ngi ki shap hangne, ki kmen ki kito, ka met kaba shait kaba khlaiñ ngi kmen kumto kein. Haba ngi don ka jingkoit ka jingkhiah. Te nga sngew ha kane ka por, to ai ba kum ki longkmie kiba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ki khun ki kti ki jong ngi ban pynsan pynrangbah ha ka jingkhuid ka jingsuba. Bad kumjuh ki longkpa kiba long u khlieh jong ka ïing, u khlieh jong ka imlang ka sahlang ka jong ngi ha shnong ha thaw, to ngin don ka jingkitkhlieh. Hynrei bunsien ha kine ki sngi ngi na ka liang ki rangbah ngam pynrem, ngim don ka jingkitkhlieh ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Namar ha ki jingsniew shibun kine ki jingsniew. Ki jingsniew. Kaei ki jingsniew kaba la jia ha kine ki sngi, kaba ïaid ha kine ki sngi. Kaba pynkulmar ïa ka ïing ka sem, pynkulmar ïa ka shnong ka thaw, ka kiad, ka la ïaid ha kine ki sngi. Te kum ki longkpa, ngin kiar ïa kane. Kam dei tang ban pynsngewbha ïa ngi shipor hangto, hynrei ka don ki jingpang, ki cancer, ki dei ki jingpang TB, kiba bun ki jingpang kiba shyrkhei bha. Te ngin kiar ïa kita. Bad kumjuh ki samla, ba phin kiar ïa kine ki sngi, namar kine ki drok ki la ïaid bha. Ki drok. Te u drok u long u atiar uba shyrkhei bha. Phi lada ngin ïoh ïa u drug, lada phi u briew uba la inject lai sien shi sngi, lada u ïoh u drug u dei ruh pynpuh da u seng kabra. Da u seng da ka met. Haduh kata ka bor jong u drug. Te lada u briew u pynlut ïa u briew u la ïoh ka bih u seng kabra. Te u drug u dei u bih jong ka seng kabra.